Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 7 ka dkhot 25 ter ter haduh lynnong ba 8, dkhot ba nyngkong haduh ba 6. Jisu u lah barabor ban pynim ïa kito kiba leit shajan U Blei lyngba jong u. Namar u im junom ban ïasaid na ka bynta jong ki. Naba ka long kaba dei ba ngin don u lyngdoh rangbah uba kum uta, uba khuid ba lui lui, u bym bit tngit, ba la pynkyrpang na ki nongpop ïa uba la kyntiew halor ki bneng. Ma u um donkam kum kiwei pat ki lyngdoh rangbah ban tyrwa jingkñia man ka sngi, nyngkong eh na ka bynta ki pop jong u hi, bad nangta pat na ka bynta ki jong u paidbah. Ïa kane la leh tang shisien leh. Haba u la tyrwa ïa lade da shisha ka aiñ ka thung ïa ki briew kum ki lyngdoh rangbah ryngkat bad ka jingtlot jong ki, hynrei ka ktien jong ka jingsmai kaba la wan kham hadien ban ïa ka aiñ, ka thung lyngdoh ïa u Khun ïa uba la pynjanai shi junom. Te ka mat ïa kaba ngi ïakren ka long kane: ngi don kum uta u lyngdoh rangbah, uta uba shong ha kamon jong ka khet jong ka burom bakhraw ha bneng, u lyngdoh ha ka jaka ba kyntang bad ha ka tabernacle ba shisha, ïa kaba la pynïeng ym da u briew hynrei da U Trai hi. Namar man la u lyngdoh rangbah la thung ïa u ba un tyrwa ïa ki jingai sngewbha bad ïa ki jingkñia. Namar kata ka long kaba donkam ïa une u lyngdoh ruh ba un don ei ei ban tyrwa. Te lada u la don ha ka khyndew, un ym da la long satia u lyngdoh, namar ki don kiwei pat ki lyngdoh kiba tyrwa ïa ki jingai sngewbha katkum ka aiñ. Kine ki la shu long kum ki nuksa bad ki syrngiew jong kaba kyntang ha bneng. Naba hamar ba u Moses un pynïeng ïa ka tabernacle, la bthah ïa u da U Blei, uba ong, peit, ba phin thaw na dong sha dong katkum ka nongmuna ïa kaba la pyni ïa phi halor u lum. Hynrei kumba ka long, U Khrist u la ïoh ïa ka kam lyngdoh kaba kham khraw ban ïa kaba rim, kumba kata ka jutang kaba u long ksiang ka long kaba kham bha. Namar ba la seng ïa ka halor ka jingkular kiba kham bha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 40 ha khmih. Nga la wan ko Trai ban leh ïa ka mon jong me. Mem sngewbha ka jingkñia bad ka jingtyrwa ainguh, hynrei ha ka shkor kaba kloi ban sngap mem shym pan ïa ka jingkñia thang bad u jingkñia. Te nga la ong, ha khmih nga la wan, ha khmih nga la wan ko Trai ban leh ïa ka mon jong me. Ha ka kot kali la thoh shai shaphang jong nga, nga kmen ba ngan leh ïa ka mon jong me ko Blei jong nga. Ka jingbthah jong me ka shong tynrai hapoh jong nga. Ha khmih nga la wan ko Trai ban leh ïa ka mon jong me. Ïa ka hok jong me nga la pynbna. Ha ka dorbar bah bakhraw ngam shym la kbum ïa la ki rmiang shyntur, me tip ïa kata ko Trai. Ha khmih nga la wan ko Trai ban leh ïa ka mon jong me. Ai ba kan don ka jingshad kmen bad ka jingkmen na ka bynta kito baroh kiba wad ïa me. To kin ïai ong, U Trai u long bakhraw, kito kiba thrang ïa ka jingpynim jong me. Ha khmih nga la wan ko Trai ban leh ïa ka mon jong me. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 7 haduh ba 12. U Jisu u la kynriah noh lem bad ki synran sha ka duriaw. Bad u paidbah balien na Galilea u la bud ïa u. Kumjuh ruh na Judea bad na Jerusalem, na Idumea bad na shiliang ka Jordan, bad na ki thaiñ Tirus bad Sidon. U paidbah balien haba u ïohsngew ïa kata baroh kaba u la leh, u la wan sha u, bad u la ong ha la ki synran ba kin pynkhreh lypa kawei ka lieng rit na ka bynta jong u, na ka daw jong uta u paid. Ïoh ki ïatynñian ïa u namar u la lah pynkoit ïa bun ngut, haduh ba kito baroh kiba don ïa ka jingpang ki la ïatur sha u ban ïoh ktah ïa u. Bad kat haba ki mynsiem bymkhuid ki la ïohi ïa u, ki la kyllon khram ha khmat jong u bad ki la kyrkait, Me long u Khun U Blei. U pat la bidon tyngeh ïa ki ba kin ym pynpaw ïa u. Ka Gospel jong U Trai.